Ko hynmen ko para bad phi ki nong ba ïeit baroh ha U Trai Jisu Khrist, nga ai khublei sngi burom basuk bad bakmen ïa phi, sngi burom jong ka kmie bneng jong ngi bad kumjuh ruh sngi burom jong ka ri jong ngi. Ko hynmen ko para, na ka bynta jong ngi ki khun Khristan, khamtam eh Khristan Katholik, kane ka sngi ka long kaba kham kyrpang namar ka kmie bneng jong ngi, ngi ong Mama Mary. Namar U Trai u la ibit ïa ka haduh katta katta, u la kyntiew burom ïa ka wat haba ka la ïap. Bad ngi tip ha ka balang jong ngi, ngi don saw tylli ki jinghikai tynrai kaba kdew shai kdar ïa ngi shaphang ka jinglong ba kordor jong ka Maria Theisotti ha ka jingim Khristan, ha ka jingim ha ka balang. Ïa ka jinglong sotti ba shi junom jong ka Maria Theisotti, shaphang ka jingpun khlem pop tynrai jong ka Maria Theisotti, bad kumjuh ruh shaphang ka jinglong kmie jong ka Maria Theisotti, bad ïa ka sngi burom mynta ka sngi, ïa ka jingshim noh met bad mynsiem ïa ka sha bneng haba ka la ïap. Bad ki ong khlem ma Maria Theisotti khlem ïap, hynrei ka la shu ïohthiah. Kane ka long ka jinghikai kaba ka balang kaba triang bad ka hikai pateng la pateng ïa ki Khristan, bad kane ka jinghikai ka la rung jylliew mynta ha ka jingim jong ngi iwei pa iwei ruh, ba ngi burom ïa ka Maria Theisotti, ba ngi ïeit ïa ka haduh katta katta, namar ka long ka kmie bneng jong ngi iwei pa iwei ruh. Bad mynta, katba ngi puson shaphang kane ka sngi burom mynta ka sngi, ïa ka jingshim noh ïa ka Maria Theisotti sha bneng, ka la don kawei ka jingjia bad ka khana kaba jia ha ka jingim jong ki apostol. Ynda ka Maria Theisotti ka la ïap, bad ki ong hana ka la ïohthiah, u Thomas apostol um shym la don ryngkat bad ki apostol. Bun sien ngi ïohi haba u Jisu u la mihpat na kiba ïap ruh, u Thomas apostol um shym la don ryngkat bad ki apostol. Bad haba u la wan kham dier bad u la babe, u la sngewsih, namar um shym la ïohi ïa u Jisu ha ka markhmat. Bad u la ong ruh ïa kata, tad haduh ba ngan da ïohi ïa u Jisu bad nga buh ïa ka kti ha ka diengphriang jong ka kti jong u, bad lada ngam ïohi ngan ym ngeit. Ha kajuh ka dur, haba u la wan hadien lai sngi jong ka jingkhlad jong ka Maria Theisotti, u la lap ba ki la tep ïa ka met ïap jong ka. Bad u la babe, u la sngewsih, hynrei namar ka jinglong jong u ba u kwah ban ïohi, u la kyrpad ïa ki apostol, nga kwah ban ïohi kumno re kumno ïa ka kmie bneng, ïa ka met ïap jong ka. Te ki apostol ki la kohnguh, ki la leit sha ka jaka tep ïa ka Maria Theisotti, bad ki la plied ïa ka jingtep, hangta ki la lap ïa ka met ïap jong ka Maria Theisotti kam don shuh ha ka jingtep. Pynban ka la mih ïa ka jingïubi kaba kyrpang kaba la pyndap ha kata ka jaka baroh kawei. Mynta ha ka jingim jong ki, ki bangeit ha Germany, ha kane ka sngi ka long ka sngi kyrpang ïa ki. Ki wanrah ïa baroh ki syntiew, ki wanrah ïa baroh ki jingthung iwbi, ki wanrah ïa baroh ki jingthung kaba kynja dawai, bad ki wanrah shisong shisong kumne ba pakyrkhu da ki father ynda la ha ka por mass. Bad ki buh ha ïing jong ki. Kum ka dak ka shin jong kane ka jingjia kaba ka la jia haba u Thomas bakhuid u la kwah ban ïohi ïa ka jingtep. Hangta ka la pynshisha ba ka Maria Theisotti ka la kam don shuh met bad mynsiem hangne, hynrei U Blei u la rah noh ïa ka sha bneng, ka daw ka long kaba khuid haduh katta katta. Bad ngi tip shaphang ka jingkhuid jong ka Maria Theisotti, ym don mano mano ba ïeng pyrshah. Baroh ngi tip ka la long kaba khuid. Bad ngan ym kwah ban batai ïa kata ka bynta, namar ngi shait ïohsngew, ngi puson bunsien shaphang ka jinglong khuid jong ka Maria Theisotti. Hynrei ka jingkyrli kaba la wan hap wan sha ngi bunsien, kumno keiñ U Blei u lah ban shim met bad mynsiem ïa ka Maria Theisotti sha bneng? Ko hynmen ko para, phi ki khynnah ba ïeit baroh, kane ka dei ka nongrim jong ka jingngeit jong ngi. Bad ngi don ka jingmihpat ka doh. Baroh ma ngi ngi ngeit bad ngi phla man ka jingngeit jingduwai Credo shaphang ka jingmihpat ïa ka doh. Bad lada ngi don ka jingmihpat ïa ka doh, mano ba dei ban mihpat nyngkong na pdeng kiba ïap? Nga ngeit skhem bad phi ruh phi mynjur ba ka dei ban long ka Maria Theisotti, ka kmie kaba la kha ïa U Jisu. Namar ka met jong ka ka long kham khuid, kham kyntang ban ïa ka met jong ngi. Hooid, ka met jong ngi ruh, ka jingim jong ngi ruh ka long kaba khuid namar u shong U Jisu. Hynrei U Jisu u la shong nyngkong ha ka met jong ka Maria Theisotti bad u la pynkyntang. Bad ngi ïohsngew na ka jingpule mynta ka sngi haduh katno ka Maria Theisotti ka long kaba la kyrkhu. Ïa ka jingleit jingngoh jong ka sha ka Elizabeth ka kylla long ka por jong ka jingkyrkhu ha ka jingim jong kata ka ïing ka sem. Wat kaba ka dang im ha kane ka pyrthei, ka la long ka dak ka shin jong ka jingkyrkhu ïa ki briew. Lada long kumta, lada U Blei u la kyntiew burom ïa ka haduh katta katta ba ka lah ban long ka jingkyrkhu ïa kiwei, balei em haba ka la ïap, U Blei u dei ban rah ïa ka sha bneng met bad mynsiem? Namar U Blei u la thrang haduh katta katta ïa kane ka kynthei. U la ïeit haduh katta katta ïa kane ka kynthei. Namar ka la ïeit nyngkong ïa U Blei ha ka jingim jong ka. Ka la kohnguh ïa U Blei. Ïa kiba kohnguh ïa U Blei, U Blei ruh un ïeit bad u kohnguh haba ki thrang ei ei. Ïa kiba kohnguh ïa U Blei, U Blei ruh un ïeit, U Blei ruh un kohnguh haba ngi kyrpad ïa ei ei ha khmat jong u. Bad dei na kata ka daw, ko hynmen ko para, ngi lah ban ong, ynda ka Maria Theisotti ka la ïap, hynrei kumba ong shu ïohthiah, U Blei u la rah noh ïa ka met bad mynsiem sha bneng. Mynta ngi ïohi ynda U Jisu u la ïap halor ka diengphna, ha ka Gospel jong u Mathaios 27:52 ngi pule, bad baroh ki jingtep ki la plie, bad ki riewhok na ka jingtep ki la mih. Bad ynda U Jisu u la mihpat, kine ki riewhok ki la wan sha ka nongbah bakhuid bad ki la ïeng sakhi na ka bynta ka jingmihpat. Kaba mut ïa ka jingmihpat, ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong U Jisu Khrist ka la ïarap ïa ki riewhok ban mih na ka jingtep. Kaba mut, lada ka Maria Theisotti ka long ka kmie jong U Blei, kmie jong U Jisu, ka lah ban mih ruh na ka jingtep namar ka la long kaba khuid tam. Ka la long kaba khuid tam na pdeng ki riewkhuid baroh. Na kata ka daw ngi ong ka long ka syiem jong ki riewkhuid, ka long ka syiem jong ki angel, ka la long ka syiem jong ki apostol, ka la long ki syiem jong baroh ki riewhok jong kane ka pyrthei jong ka balang. Te na kata ka daw ka Maria Theisotti ka ïoh ïa kane ka burom. Nangta ngi ïohsngew na ka jingpule na ka shithi ba nyngkong jong u Paulus bakhuid sha Korinth kaba pule mynta, U Jisu u long u soh nyngkong uba la mih na kiba ïap. Nangta u soh ba ar mano? Soh ba ar ba dei ban long shisha ka Maria Theisotti. Lada U Jisu u long u soh nyngkong, ka Maria Theisotti ka dei ban long soh ba ar. Te hadien U Jisu, mano ba don ka hok ban mihpat na kiba ïap? Ka Maria Theisotti. Te kane ka jinghikai ka hikai shai kdar ïa ngi ba ka Maria Theisotti ka la long kaba khraw hapdeng baroh ki riewkhuid bad ka balang ruh ka pdiang ïa kane ha kaba u Pope Pius Kdar u la pynbna ha u snem 1950 ïa kane ka jinghikai shaphang ka jingshim noh ïa ka Maria Theisotti met bad mynsiem sha bneng bad ka balang kam don jingartatien khyndiat ruh halor kane ka sngi burom, halor kane ka jinghikai, namar ym don iwei ruh ba la question ïa u Pa Bakhuid halor kane ka jinghikai. Lada ym don mano mano ba kylli pyrshah ïa kane ka jinghikai jong u Pa Bakhuid, baroh ki ba ngeit shuwa ïa u Pa Bakhuid, hadien u Pa Bakhuid, ki la mynjur, ka Maria Theisotti ka long kaba khuid tam. Ka Maria Theisotti ka don ka hok shisha ban kiew sha bneng, ban poi sha bneng met bad mynsiem, bad U Blei u la pyndep noh ïa kata ka jingangnud jong ki bangeit baroh kawei. Bad kumjuh ruh ko hynmen ko para, haba ngi puson, ngi pule ïa ka ktien U Trai, ngi lah ban lap ka Maria Theisotti ka long ka synduk jutang. Ka Maria Theisotti ka long ka synduk jutang, namar hapoh jong ka la buh ïa baroh lai tylli ki jinglong jong U Blei. Ïa ka manna, ïa u kpu ba im, ïa u dieng duh jong u Aaron, bad ka shiphew hukum, ïa ki mawlyngkynïat, bad to ïa ka hukum jong U Blei. Bad kine lai tylli ki long U Jisu Khrist. U Jisu u long lyngdoh bymjukut, U Jisu u long u kpu ba im, bad U Jisu u long ruh ka ktien lyngdoh longsnam. Mano ba pdiang, hangno la buh ïa U Jisu ïa kine lai tylli? Ka dei hapoh ka Maria Theisotti. Kaba mut ka Maria Theisotti ka long ka jutang, ka synduk jutang ba thymmai na ka bynta jong ngi. Ïa kane ka synduk jutang ba thymmai ka ïohi ha bneng, ha ka kitab Revelation, ka dar ngi pule, 11, 9 bad ka dar 1 ter ter ngi pule. Ngi la ïohi ïa ka synduk jutang, synduk jutang ha ka temple jong U Blei ha bneng. Ka Maria Theisotti ka shong ha ka temple jong U Trai ha bneng. Bad hangta ki la ïohi ka la don ka kyndei kaba don ka 12 tylli ki khlur, ba ka long ka syiem jong ki apostol. Ka syiem jong ki apostol, ka syiem jong ki 12 tylli ki jaitbynriew Israel. Kane ka long ka dak ka shin kaba paw shai ka dar, ka Maria Theisotti ka la kiew, ka la poi sha bneng, bad U Blei u la shim noh ïa ka met bad mynsiem. Kane ka jingjia baroh kaba ngi ïohi ryngkat bad ka jinghikai kaba wan na ka balang, ryngkat bad ka jingïohmad jong ki apostol, ngi pynshisha ka Maria Theisotti ka don ha bneng, bad ka met jong ka kam shym la pud. Ka met jong ka kam shym la pud. Bad ngi don ruh ka history ha ka jingim jong ki rikhuid. Ynda ki la tep ïa ki rikhuid, haba plie biang ïa ka jingtep, ngi lap ruh ïa ki met ïap bym pud jong ki rikhuid. Kane ruh ka pynshisha, wat ma ngi ki briew kiba tlot palat ha ka jingim jong ngi, ngi lah ban im rikhuid, bad lada ngi im rikhuid, U Blei u lah ban jied ïa ki met jong ngi, ba u rai ban ym pud, ka lah ban urlong. Bad haduh katno ka lah ban long ka met jong ka Maria Theisotti? Haduh katno ngi dei ban kheiñ kordor ïa ka met jong ka Maria Theisotti? Namar ka met ba la pdiang ïa U Jisu, ïa ka jinglong U Blei hapoh jong ka, ka long ka tabernacle ba thymmai, ka long ka synduk jutang kaba thymmai, bad kane ka synduk jutang ka la poi sha bneng, U Blei u la shim noh. Da kaba ngeit ïa kane, ngi nang duwai sha ka Maria Theisotti mynta ha kane ka Eucharist bakhuid. Ngi duwai ruh na ka bynta ka ri jong ngi. Ngi duwai ruh na ka bynta baroh ka jingangnud jong ngi, khamtam eh ma ngi ki Khristan. Ngi don bun jait ki jingangnud ha kane ka por. Ngi nang aiti ïa baroh ka jingangnud jong ngi sha ka, lyngba ka Maria Theisotti, namar ka don ha bneng ban pdiang ïa baroh ka jingngud jong ngi, ka jingangnud jong ngi, jingduwai jong ngi, ba ngin long ki khynnah bakhuid, ba ngin long ki samla kiba khuid, ba ngin long ki longkmie longkpa kiba khuid, ha kaba ïasolang bad ka Maria Theisotti ban duwai, ban ïeit ïa U Jisu. Ai U Jisu un nang kyrkhu ïa ngi iwei pa iwei ha kane ka sngi burom jong ka jingshim noh ïa ka Maria Theisotti sha bneng met bad mynsiem. Jisu ba ïeit, kyrkhu kyrdoh ïa ngi iwei pa iwei lyngba ka jingïasaid lem jong Mei Bneng jong ngi, Mei Bneng jong me. Kyrkhu kyrdoh ïa ngi ko Jisu, pynshlei ïa ngi ko Jisu, ym tang ma ngi, hynrei ïa ka ri baroh kawei, ïa man la ki khun kiba ngeit ha me, ba kin nang ïoh jingïeit. Kumjuh ruh ïa ki bym ngeit ha me ko Jisu, kin wan sha me lyngba ka Kmie Bneng jong ngi. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist.